Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Hakawai ke jingjia ke basngau pela ki pulit ke Bengaluru ki la kem no ya uwei uba arpulai snam karta ubatu ya ki patlun po jongki kynthei na ki yeng sa jongki briew bat kani kala penengo iki babon khantam ki pulit ki batok kit eu new briew latip kyrteng kumu amal en aji bana Kerala hakabaki pulit na hebagodi ki loong ba uni briew ulale ya kani kakam hathan Vidyanagar Bengaluru lakatu kan ipor ki pulit ki loong ru bau amal ujuya ya ki jaka basa ki briew hakaba ki ju tha ru ki kynthei ya ki jaiñ jong ki balkoni bat ki tunom yeng bat ru ujutu ya ki ni ki jaiñ hakapor bamdan briew kani baroh kalami perthei hakapor baki pulit ka hoi sala pulis patrol ki layo e jing ujor bat ru don ki bayo I bat suba phla ya ka jing jahajan yeng jongki bat anda poi hakani ka jaka ki layo ban kem no yo amal apatokit bat pej ki pulit ya ka mobile phone ki la shem ya ki dor bat ki video ba upong ya kini ki jaiñ ki ba ulatu lalek ban khanraru ya ka kamera ka bausa ha ka bala shem shibun ki patlun po bat ki jaiñ kynthei ki ba utu na ki paramarjan yeng shushu ki pulit ki la subaru bau amal udan ka jing sitam ha ka bor perkhat bat ka jing tokit kadang long ka baya chaprang hadu mentah